Sesin pat kepriang subha pi baro perlok be jengai ke ba julong kinong support binong kerjaan berat ba yo le channel jengi te kan ke por klip mat ba menta ne kwa bon wan ra apdeng jung pi ka we ke jingi thu khana sipang we ni kristan uba paunam mat ba khrau pha jong kadi khasi jengi ubolong ro we ni ki bre uba don ya ta ka bor jadu ka ba serkhai ban le kinu kinu ki kam jadu le ne ka kenya bat ka kerteng ko jong uta bre uba don ya ta ka bor jadu ko ba phla uba nang ro ban kenya ban aiksui kedai ke bangi tip kum uta uliar serdar maudam isuabnya ya seprang karpat ya pila dabis ngodai so bahasa share like bat kum juru pandum kelat ban subscribe uni channel jengi itu mentangnya sedang no ini kana ke jengi kebaning kong uai uliar serdar maudam kekerteng ke posisi jong uliar serdar maudam kedai uliar sing sopho uliar sing kedai kekerteng jong bat kajaj bat kedai sopho uliar sing sopho lene uliar serdar modam long ba udai na kahima maharam lese kala bandai na kasinong rang belang kat kum ke jing thu jong reverend T Rodbon long ba omdon ke jing tip ke batikina kum no uliar sing sopho ulit poi songkha sadu usaka hima modam kat ba teman pesan MP dia we niki teman pesan kebalang presbyterian modam hak artikel ke ba ulah tho ka history lingkot sepang ke jing im Reverend Lias Serdar Maudam kepala bu jing tho aka souvenir jongka sequence centennial jubilee jongka senam cejar praspa ribu prahadu hajar khat pra jongka balang presbyterian Maudam uyathu ba uliar sing sopho udai na kasinong saiwai ke bahap aka hima ramrai uong bah katu ka por ka don ka wei ka yeu ka bagi khot kerteng ka yeu sahab lene ka yeu nongkari habagan Burdwar kebahap asam mentah kebaki nong sai white mau thir mau dum senya mau dok bat kuwe ru kisnong na ki thain ramprai kiju yo let yawan sekate ka yo nong kari de kebaya lingba kisnong maudam dei na kan daw ba uler sing sopho ula juyo lat ban samit sa tayo ha maudam tadhadu bun de poi songkha bat kwe kasamla kebakar teng kapai patho na kisnong maudam laong ba uliar sing sopho dei ubre ubanang ban tho ban pule ulong pat ubre ubanap ke jabing bat uba syampang udei ubre uban syangkeleng kijaka haba upoy kano ke jaka thamai ujuwat pralok dai ki bre ki bastat bat ki basyampang malong ruba ujuwat lat wat lenti kumno ban penyedai bat ki pharang kinong sensar ha kito ki por long ba ka wei kesni ulai kendo bat ki bre jong ka wei company khayi kulai ke bakarteng ke John company kene company kelawat brio daki try muluk ban syangkeleng kari India setai lamingi manwat i kulai ki bahe bat ki bakhlain kumta uler sing sopho lalong wen ki ijen jong kata company khayi kulai da kane kalat ong ba uler sing sopho ulanang yo su ka kabuk siar ban syangkeleng ki jaka kari India ulah poi keleng ki jaka hari khasi jantia bat sadu rigaro long ba ulaya ya ka asam bat ulah poi ru sadu sebutan dakan ne gajing ya lenti ulanang ya kitin jong kinong wei ba per nang ta la ong baling ba kan gajing ya lenti jong u keleng ulai kendu teman nong kenya nong krem banya selok ban wat buit ban wat jing start naki kene kala pelong yu ban yo ka buit aiksui nari la jong bat ula lumru ya ka buit kenya bat ka buit jadu mentor na keleng ki jaka jong kari India long ba ula yo ru ka buit aiksui naki babun ki khar pukir kari them Brahmaputra bat na kiri lum ke Bhutan bat kari Nepal ru kumju da kan ne ru kom laong balanang penyar su ya ka jing syampang bat ka jing pro jabing jong u de ne kini jing ya lenti keleng ulak lalong nong le jadu mentor bakrau bha ha ka tu ka por haba uliar sing sopho ulalong unong sung snong ka modam long boloi sim bentah ki kam snong kam thau namar ba ulong ubre ubanap bat ba pana thlik kasinong kelajit yu ban long kum usordar kasinong maudam kat kum ke jing yathu teman pesan MP dia uong ba kadai ke jing long sordar uliar sing sopho bhala penyeso ya ka maudam nong rilong bala hari bat raja kumai sya kahima nong klau namar ke jing start jong ulong bakala pelong ya usim jong kahima nong klau ban thong ya uliar sing sopho kum usordar ban khmi kisinong khasi bat kisinong dekhar ki bahap hapo kahima nong klau ki bodon haki thain ribhoi sabngi haki to ki por imat dai na kata ka jing yo long serdar ha kahima nong klau bahadu menta menela tip no ya uliar sing sopho kum uliar serdar
modem kajinglong agent wat kulai jong ka company khi kulai bat kajinglong serdar ha kahima nong klau long bakala pelong ya uliar serdar mo unyo poi kha sasora kene kala pelong yu ban ya kendo ya ki sahab missionary hasora ula yo ya jing tiap ru bala don ki khna khasi ki bala nang ban tho ban pule ha ka tin khasi la jong kene long bakala kata bhai ki jing mut jing perkhat jong uliar serdar udah terang hir bagi khna kathan jong uru kinang lam kum banang ki khna khasi hasora ula penpau ning kong ya kene ha ka jing angnut jong u ha usahab William Lewis ba un pha no hi kailem samaudam den nambar ba ka jing jingai palat jong kasora namaudam om sum lala ban pen ulong ya ka jing angnut jong u kene ka jing angnut jong u ler serdar om sum lala ban pen ulong hadu kasnam ba usahab William Lewis lait phai no Sherryville ha kasnam sejar praspa andru pho dei hadu kasnam sejar praspa andru phulai ka bala peli biang kalat yo ler serdar ban pen sngau biang ya ka jing trang jo ban don skur hamaudam kene kasnam kadai kasnam ha ka ba usahab Thomas Jun ubaar ula wansha maunai ban peli skur ler serdar ula karpat yo usahab Thomas Jun baar budai ban ai skur ya kasnong maudam kum tah kasnam chejar praspa andru pulai la pli ka skul hamaudam bat la thong ya usamla dorsan na nongkro ban hikai hakane ka skul abala pli ka skul hamaudam long bajing tresit ram babu darson kala penlong ya usamla senyau bat arngot ki prolog jung ban pedang ya ka jingai kristan uler serdar ringkat ke dorbar sinong kila maham ting ya kinong sung sinong ba kimdai ban dalile ruam ban kala kristan wat pedang ka jing maham dang don hi kinong sung sinong ki bakala kristan kumta kasnong daga jing alam uler serdar kila thau kalat jing pensitom ye kristan kebaning kong elong ba uler serdar ul ai hukum bagi kristan ki de ban rap ke ba ki jaka demil bat ba ki bompal long kristan pat kin rap haringi ha kata kasnam laong ba ki kristan ki barap demil ublai ula penduna yu islam kumta ukba ki kristan ulamat bah bat ba ukba jong ki bompat long kristan pat ulah stai lut hadin kata uler serdar ulah hukum pat bagi kristan ki dei ban rap ke ba haringi bat bagi bompat long kristan ki dei ban rap hademil hakan ikasnam ublai ulah penhap ya uslap ulah biang kuptai ki barap haringi ulah biang palat hendrei ye ki barap hapo demil pat ulah palat kene kala pelong ki barap hapo demil ba unum long su ukba joki namar kala palat ke jing hap slap kumta long ba uler serdar ringkat baik tai parlok ju bompat long kristan kila lingok ngan ye kene ka kam ke ba phala ke jong ublai nang ta long usnyo bat ki parlok jong u ki julej ban yalap ye gospel siki wei de ki sinong hari boy knang bagi breukin kelano sakaniam ke batmai kene ke jingle kala penbitar lab ye uler serdar bat ye ka sinong ka thau ladon hakata ka por hamaudam uding ba ding san hakaba hakawai ketenat jong u uta uding ba lasno lidui ulwai ubahe nang ta laong ba uler serdar ulah kop ting ya usnyau da ka baong yu ko snyau menta ka sngi menduai ya ublai jong me muun penhap ya utai ulwai khnang ba mangi baro badon hangne halingkha nginyo ban bam ya ka ngap jong u lada memla on be senong sendon ya me hang ta laong ba u snyau ulah khuslai sibun ba laong ba ulah pan por sisngi na uler serdar Hendrai hakata kami long bau senyau ulah duai kerpat ublai buun penpau ila ka jong kebor hakasngi ke balasai lawan uler serdar ringkat bat lupat ba ka sinong ka thau baro usnyau ulah dap duai ublai haba usnyau ulah ong aman kata ka rongap jong uta ulwai kala hap hakandau peduk sait larisa upat ba dak ba ong artat ublai jong usnyau ulong ubasisa bat ubadon bor Hendrai ke bakam so pala laong badai kata hi kasngi baka dorbar senong maudam ringkat uler serdar kila rai ban kala kristan sendon no baro chi senong laong ru haba uler serdar ulah don hasora ha ka jing lek kam sim jong u ulah yo sngau ya ka jing lap usahab Reverend Griffith Hugas hayo sora ne usahab udang suan poi sen hasora kata ka jing lap jong u ta usahab kala dongak ya ka musim ku jong uler serdar haba ulah lek phai pat sa maudam ulah lek sendon kum ubri ubat thamai namar ba kata kajing kala kata nadu sepo komsim ku jong u bat habau sahab Griffith Hugas ulah lek jingo ya kakam hamaudam hakasnam chejar praspa andru pra ulah yo ban penbaptis
yagi Kristan hadu san pongut bat ba klam artatin uwe ni kita udai uler sardar bat laong baladon ketuk ni kijing doa ki bakong san hakatu kapor hasua ban pediang ya kita gibreu ban long kum ki Kristan kebaning kong kidai ban ino ya kijing set bat kijing di kiat nang ta ka baar kidai ban sumar khu ya kasngi ublai nda ka ba song thai na kijing trei kam jong ki baro kabalai kidai ban ino khoj ya ki kam ki biadai bat kajing mane ksui kabasau kidai ban phla sai kedar badai tang uji sukris unong penim jongki balong ru ba imat dai na kan ni kadaw ba usaha Griffith Hughes ulayo ban pen baptis tang san phongut na pedeng kinong sing sinong maro dai ha kan ni kasnam chija pras pa andru pra balathung balang pura sendon ya kabalang presbyterian modam da usaha Reverend Griffith Hughes long bahaba ular sardar ula pedang Yesus Kristus kumunong penim jong ula ino i kam jadu mentor bat ki kam perthai kadok barok ula lej ban yalap keleng ya ka kerteng Yesus Kristus hakas nam chejar praspa nyopusan haba sahab Reverend Thomas Jerman Jun ula wan simti ya kam balang hasilong ula wan ban khmi ru ya ka balang hamodam bat dei ular sardar ubala bot hakti hakajat ya ban pen stat ban pensuk iki kam balang barok Reverend Thomas Jerman Jun ula terwa hakador bar missionary ban thong evangelist no yo ular sardar like no naki sakramen bat kam penyatho song kurim ular sardar lala ban trelut iki kam balang barok kumta kane kala penyat stat sisa ya kajing roy jong ki bangai ujulek ban yalap keleng ban pen kelah Kristan ban pedang balang ye ki breu haki thain ri boy sabngi haki tu ki por hakajing tre jong ukum evangelist lathong ya ki wei ki balang kum ka balang presbyterian bela hari ka balang presbyterian warmausau ka balang presbyterian menar ka balang presbyterian mauskei bat ki wei ru bat hadin ko ba athosnam haka ba ulalong kum evangelist kata hakasnam chejar praspa kedai assembly kala kabala long hamo plang ha upnai nei wing kala thong pastor purano yu ler sardar dai nadu kane kasnam blatip no yu kum Reverend ler sardar hakaba thong ye ki evangelist bat ki pastor don kam bakin da pas bha ye ki examination balabu dak assembly henrei ler sardar sumlayo song skur penban ulanang ban thok ban pule dak jing trei si tom jong siman wat nakataru kisahab missionary hakito ki por haba kila thong evangelist bat thong pastor ya ular sardar kila le kerpang yu khlam da penlong yu ba un yele ya ka examination ki badai ban le hadu kasnam la thong pastor pura ya ular sardar hadu kasnam chejar khandai spa san phuai long mom chum la don pastor ki badai ki trai mulok ki banaka thain ri bhoi sabngi kar kom sansar balang pastor le sardar long bakla long ka ba bania bat ka ba perking pha long unong serai ba ap bat uba khmi bha dengong yala ki jong kilang brot bakin om sakma udah kentujuri ki bangai bakin om penyadai su ilade bat ki bro ki bom pat ngai da ka bakiar na ka jing mane bat ka jing mane ksu bakin om dikiat su bakin sumar kentang ikasngi ublai bat bakin ai sia ka jing ken seo ka balang ka wei na ka basi phau ha ka badon mano ki bapap jing sang uju pha breu ban sentiat ya kum kita ki bangai haba syam ba kita ki bapap jing sang kitrai kam kamai pisa hakasngi ublai la rai ban pencitom yakum kita bat wat kat hadu ban lit no wat ya kaying kasam ka baki song ru kisngi ke bakhadu jong ka jing im jong pastor les sardar modam ong kilong ki bajwat sisa hateng ki ladon ki jing pensoy ki batan jubor yu ba un pendon kambiang ya ka boj jadu mentor la tenju yu da ki ba bun rukom ki jing tenju ka bakhadu la ong bala tenju yu da ka jing pang ka bakrau pastor la sardar ula khlat no na kan ka perthai kasnam che jar khandai spa khatwai hadin ka jing thia pang ka bala kham slam bha kani ka long ka tuk ne ka jing thu khana se phang pastor la sardar modam teram ta kan ka por put no swang ne so pa share like but subscribe live so tanat kinum kini ka jing thu khana ta da du mun de syam pat ka wai ka por khublai sibon ni phi paro